prangut kiu ka jingdon jung ki bayabit neyo yau knyang jingpang HMPV hapo kari India tat hadu ka step ka badai menta kasngi hato mat biang sahisin ya ka jing khangdam ka perthehi parok kawai tharai ki babun hinaki kimpat shimlala pan klet hadu hakidik sngi ya ka jingso saat hapdeng ka jingwan lengshop knyang jingpang coronavirus palawan lam ya ka jingyap jungki babun ki mensimbriu wat hadu ban hap ya set slung yala de halaki jong ki yeng ki sem tang ban light na ka jingma jong ka jingem kabalakta shisha wat ya kayo kakot kamtam ya kari hi borok kawe hanrei ke kabang ikwa ban kham yang ngam cheliu piang hangni kendiat menta kalong hato ngin mat biang mo sahisin yakum kate kabangila dep ban jenjar sosat nela ban krenshai hato ngin yo mat biang mo ia ka jingkhang dam biang sahisin ia kari hi borok kawe sahakani kasin kabang menta namar ka jingstang ban purstet pa uknyang jingpang HMPV hakani kasin kabang menta Yau teu kunyang jingpang HMPV lalap nikong house name arajar arpoi hakaba tathadu hakini kisngi nakalyang katnat ka koch ka kya kimpat shim lalap ya udawai ban penkoj ya ketika jingpang nela badong bahakini kisnem baladep deiban nakalyang ka World Health Organization kampada shim kya kumno ban wat penya ya kidau tenrai banlap ya kidawai ban penyap ya ketika jingpang HMPV hakaba daitang hakini ki kendiat sngi I kemba baro kilas dang ban ki kore halor uteu knyang jingpang namar ka jingkiu state palat kibayo ya uteu knyang jingpang kamtam hakibabun ki benta jongkari China kabala penlong ban khapnya lut ki jaka sumar baper kibadon hapo kari China halor ki nongpang balasya panwan sumar halor ki bayabet ya ketika jingpang HMPV nakalyang ka WHO kampat shimla penbena ye halor kumno kilat ban yada halor te kunyang jingpang tat hadu mentaro dei menen kasi baki babun kiri ka pertai kilas dang shisha ban kendit ban reu ban persang ban shim kiano hadin balalap baketika jingpang kelarung batpur sendon menta hapo kari India kabala penlengo hingan kamtam ya kari India hi baro kawai namar la syem penban ya ketika jingpang HMPV na ikenlung badang don tangkuba prabnai tam ye hakba wat na kibahyang hasem jong ite ikenlung ru kilasa lengo namar wat kibahyang hasem jong ite ikenlung kimshim lalet che hakini kisngi baladep banong netharai la ban yabit nangno hakban na kalyang katnat ka koch ka kya kalapha ya ki sampel jong katika jingpang syapo puni banwat bnya shushu banlap ya ki jingsha halor te kunyang jingpang HMPV balalap ningkong hapo kari India na ikhenlung hakawe na ki hospital shimet jong ka jela Karnataka pahap hapo kanongba Bengaluru haba persang banti bnya shushu halor kibalaya bit neyo yau te kunyang jingpang tat hadu ka step jong ka nyu tarik badai mentaksi layo jingte bagiladon kuma prangot baro kinong India kibala syakta hau te kunyang jingpang haki jela baper jongkari nakalyang katnat ka koch ka kya jongkari India kalak kentu yaki pajba kari baro kawe Pakim day bansya ia lambaklah neban long panik halor ketika jingpang hendrayak bamta andang don hapadeng ka jingpej pinya pa halor ki ei kirukom panakal yang katnat ka koch ka kya kari kinsa shim neban penbena ya ka sinjam badai ban yada nele nang ni syakmat hendrai ka jingkli ya ka bamta nginget skem bakan don bet hawai pa away nong syuk nong jongkari India bakumno kan saja
nang ne syakmat lada ketika jingpang HMPV kan wan lengshop da kabat tenge hanrei tang kawe kabadon kam yang i menta kalong ai bangin long kiba pikir ya lade halaka jong ka jingim khamtang ya ka jingko jingkya bat ya ka jing husiar hi dalade ya lade lada kan wan jialong shisha bangin long kibala pan yale persha ya ka tege jingpang HMPV